ka kentin dalal balami na kasuntur kinong keno persya kinoylam ka Hills Farmer Union ne ke HFU kade ka kentin ka balapan mong ye jingso jong ki weipan ka basa South League snat rekam ke HFU na Riboy district kilap ha ye kerwa jing penrem persya ye kite kinong keno kite ki South League kin hon nong rep na Riboy kide ki bahap hapo ko umling block ki bakenthop ye umdam dumu unit ka Arpomer unit kapaham rio unit bat kanong khra circle kiblami sakmat ban penam jore jing syak kentho kat kum ki jing mi ha gilat pathai khubor ha kini si wala ya kate kentin dalal la keno le kinoyalam ka senjuk kinong khayi persya kinoyalam ka Hills Farmer Union kabakate kentin kalapan mong ka donut jong ki bobun hajar ngut kinong rep bangi la yo banyak kendu kum ki para nong yalam jongka Hill Farmer Union HFU na ki unit beper ki badan hangne na ki santli ki unit ki ba ngila yo banyak kendu lang hagane ke janmit ke pamenta namar ba ngidon kum ke unit ba ngidon ke mesim ke ba sukhya de halor kata kedau bangi kum ginong yalam jongka HFU ki badai ke sang nong rep ke bangi syabji te ngidon kene ka por ke pamenta ngimut ban kren halor kata kapang halor kapang ke ba ngiyo ban kren ban tai po kini gismi ke balak mi apo gis social media ya ke jinsha kentho jong ke seng te ngidon hangne santli sautli gi unit bat kawai ke sop circle ngidon na Arpumer nangta phamri umdap dumu sang bangla unit ki belayong poi hangne gidi sautli bat kadon kawai ka circle ka badai ka nonglondo circle beyo bani poilang te hagne ke por ngidon tang ki nong yalam suda ki badai ki nong kitkam jong unit beper kim chem la wan bat ki wei pat ki nong rep ki jongi ngimpat yalam hagne ka no phai jong ni singi ke pamenta te ka phang ka bangi yo ban kran hagne ka janmit ka dei halor ka to tamat ka ba i wei na inong khayi le se ide nong yalam jong sinjuk ki nong khayi i bala kentho ya ngi kita ki nong yalam jong ka Hill Farmer Union i bala kentho da ktin ka ba kham khor mo ka kentin ki ba syak no dalal mangi kita ki nong yalam jong ka Hill Farmer Union bat kane ki jing kentho jong i kala pendiau mensim yangi baro ki nong yalam bat kam semut tang yangi ki nong yalam ki ba ya khun nam ta kane kamat ha ba ide bat ka jinsha ot kilo jong ki marep habangi di sayo habangi di saginong khayi te kane ka phang ka bagi ni yo ben kren kalong ka ba pensusi yangi baro ki nong yalam bat khamtam kane ka jing keno ke jongki kenam thau tang namata jongi kinong yalam jong kinong rep ka thoru namata wei baro nong rep ubodan hapo ke jala ke jongi hi baro ke wei te nagaliang ke jongi naga HFU ki bodan hangne napo South League unit bat ka wei ka circle yo ben penremjur halor kane ka phang yau ne nong khayi lane yakini ki nong khayi ki ba don ha ka sinjuk ke jongki ba ki lapen le ran bat ki lapen mong yang ngi mo kum kinong yalam bat kinong rep hi barok kawai namar ngi ki kinong rep ni ya kendu jing habi dei bat kene kapang halor ke jing syaot kilo haman por hagini ki por ki bladep nrei hagene ke sinjam ka pamenta ila yo ban ya phliu jimut bat ki bor ke bahalor nadu ka Khasi Hill Atamos District Council hab gila sim ya garai ba kin penduk no ya kene gejing ot kilo nang neskmat de de halor kene nang rim ba kini ginong yalam jong kinong khayi kila yo ban kentho yang ni ka ba ki ong ba ngi kinong yalam jong Hill Farmer Union ngilong kita ki dalal ki ba pan muslah lane be kita ki ba penmi ka huri hura apdeng nong rep bat kinong khayi henrai ngi ngim semut ban penwet penthut yano nginam kreu kti yano laki de kinong khai lane ki businessman ki ba pher henrai ke ke ba ngidon ban ong hangne ke mod ba lada don keno ke chi lade don keno ke jibom snau thu jimut sau ba kin
ia kendu lane kin penbaik da kena kalat kelenti penpoi syakami jing keren swa bikin kentho hag social media ban penrem ya unong rap lane ban kentho hag no rukom dagi kitin kiba pensu diau lane pensusi ya kinong rap te ngiru na keliang kejongi na ke unit hangne ki badan hapo riboi district na kini ki santli ki circle bat ki unit ki bangi yo ban yasong meeting lang agne ke chanmit ke bamta i ai ke ta ke jin penrem ke bajur nam tai kini ki nong khayi ki ba keno yangi hai ta ki tin ki ba seu diau nam ta yangi ki nong rep baro namar ngi baro ki nong yalam ru ngimdei kita gi i ong no kita gi ba la tre ya gi kam gi beper ki kam sarkar lene ki wei pat ki kam henrei ngi dang dei ki nong rep lada kino ki bakwa ban ye kendu yang ni kinong yalam kinom lap yang ni bangi don hasinong dan yang don hagino gi office trekam henrei ni baro lada gi pikwa ban ye kendu ni don becha keper ban ni don salang kharep henrei ke ai ke ba susi kelong ba misha keno dalal kalong hagano gurkom wat mangir ngim syam la ban mudur ya kini kintin ke ba yo ban keno yang ni let's say pidon da ki wi pat ki jimut henrei ngi ngim la ban tip ik ta ki ek jimut ke besniu ke jong phi henrei ngi chu penram jur ye phi ba le se lada phi don kino ki jimbam suthu jong phi sabhawan sagami ki jing kran krang bi yo ban penbei hagno ga lenti ke ba suk e yang ki nong rap pat ma phi ki nong khayiru ni kum ki nong rap ni rap bat ni di ya kamar sayo bat ma phi ki nong khayi le phi yo Piladon la kejong ke bainong ke bapio. Kam start ma phi kinong khayi ban yangi kinong rap. Bat unong khayi hi kumbangan suong hagne ke por. Nalor ke ba ula ot kilo ngangek ba unong khayi hi baro unong khayi unom di ya ke nogo kamar na ke ju ke dor ke ba ula thit. Namar lada uthit sanpho dengka. Ngatip sai ba undi baik haga da duna no chia jin duna ru undi bet kita gi ar tengka lai tengka un pentam na dot try ke bau hit na nginong rap te nalor kata kadang don sa ke jin sha out kilo te de halor ke nginong rip kemut ni unong rap namar ba ngi la sha out kilo te ngin sa le sa kum no pat ngidang sha nyon chi nyon ben habarok kiliang kemut ni tum kinong rap ni syam ke jin jenja te nang ne skmat ni apil ki pai ba nong rep ru barok mo ki badan hapok ga umdei tang ha chatri jong atfu ya barok ki nong rep jong ga jela ni apil ba wat nam sngodu mensim minya chkmat abi dei bet kanika ka jin khun ka jungni ban pendu no ya gane ka jin ot kilo namar ba ni don kam ban pendu ya gane ka jin ot kilo namar ba ni la sha nyon ben ha ki por na ki por sa por bat kalau long ru ka jin du nong yang ni ki nong rep nalor ba kila ot kilo kinong khayi ki kwa sa ke ipat kata ke jinyo nong ke ba arsya ban ya ke ba ki la yo nong lupa te de lor kanang rim bangi kum ginong yalam jong hil formal union ki ba nang ne na ko unit ke jong ni i penrem halor kene ke phang de ta ke dau bangi yo ban kedu hani ke janmit ba menta te kantin tang kine ki kintin ki ba ngi yo ban pen snow hani ke janmit lamba kine ka lat pathai khobor